Balai basya penduno lane sya wengno ka hat-trick jong Messi ha ka jinlekai next step persya ka Cincinnati. Kata kemut ya ka kol ka balai ka bala tep de Messi ha ka menit ka prabu khandai shim khenchu bala tep de Messi te ha ka ne ka bjio mata to ne pai khndiet ya ka ka ne ka history ka bala ja ha ka ne ka jinlekai nemen step ba wat lala depan penbena pa Messi ulah kwede hat-trick ne ka step persya ka Cincinnati. Henry balai kala japat no kumne hakaba ya ka hat-trick jong Messi la sya wengno. Kata kemut ya ka kol ka balai shim la kenshu bala tep da Messi. Messi ulah yo ban tep kol ningkong ha ka menit ka ba arab saw. Bat ya ka kol ka ba ar ulah yo ha ka menit ka ba san pusan ya ka bala assist da Rodrigo De Paul. Bat hadin kata Messi ulayo sa shikol ha ka menit ke ba prabu khandai Henry tung ne pej hang ne khandiet ba balai ya kani ka kol ka bala thep da Messi ha ka menit ke ba prabu khandai shim la khanshu ha ka menit ke ba prabu khandai Messi ulayo pan thep ka kol ka bala jung u ha ka ne ka jinlekai ne ka step persya ka Cincinnati. Henry ka bol ka bala shoot da Messi ningkong kaladai yaw ding push yaw ding kol. Haswa bakan sapoy siya ka jing kija. Ha ka ba ne ka step ya ka ne ka kol la nam siya Messi. Bat kat kum ka so fast score la pentik na ba ka ne ka kol bala tep da Messi. Henry hadin kata ha ka jing pejbenia jong ka MLS ya ka ne ka kol bala tep da Messi klapen kalano. Da ka ba kilakhen ba ka de ka unkol jong orang apkol jong ka Cincinnati. Kum tashu shim la khen ba Messi ula thep laikol ne ka step nre la khen no ba Messi ula thep tang arkol ha ka ba kam de shu ka hat-trick la cancel no ek hat-trick jong Messi. Namar kat kum ki khobor la ong bahadin bak MLS klap pej beni biang ya ka ne ka kol bla thep do Messi ha ka menit pa prap khandai ling bagi Angels Baro. Lalap ba ka bol ka bala shoot da Messi ningkong kaladei yaw dingkol. Bat syo bakan rung syakol kaladei sywa yaw rang apkol jong ka Cincinnati. Wat la bun ki bala kam da ka baong bah wat lah ka jing pej benia lalap ba ka ne ka bol kam shim la tingkhu la ne kam shim la dei yaw rang apkol jong ka Cincinnati. Henry kat kum kara jong ka MLS ya ka ne ka gol la kredit la ne la ainam bala yo ban thep ling ba ka unkol jong orang apkol jong ka Cincinnati katau Celentano. Kum taru la khen tangai ki arkol ki bala thep da Messi Henry ka kol ka balai la duno pan sya khen bala thep da Messi dei na ka ne ka daw bala sya wengno ka hat-trick jong Messi ne ka step. Kum taru Messi mentah karir ke jong u umpat poi sya khandai spa spokol Henry udang poi tang sya khandai spa khandai kol namar la sya minus no ika kol kabala thep khadu ne ka step ha ka jingle kai persya ya ka Cincinnati. Kad baka karir asis kadang ne hi saus spa khadwi tiliki asis ha ka karir ke jong u kublai sibon.